Kat bagi noilam ke Green Tech Foundation GTF kidang don hapadang gajing syabat kipulen. Lala ban saki ya gajing wan ban ai jingkershan da ginoilam ke hinyo trap Integrated Territorial Organization hito haringkat ke don lang ki noilam ke Voice of the People Party Youth Wing ki bala yang hakamat ke Kerdop Hasadar Police Station Shillong. Haka jingkran berubat don bok dekar presiden ke hito ulaong baka seng ke penpau ya gajing persya alor gajing temu ke sarkar batkan ai gajing kershan ya ke Green Tech Foundation. Ulaong baga jing don jangki hotel bahe kampen mentoy ka jalan namar yaki lapenya daki nongway bat kapisa ka bami ru ka pilot sa jala Asam. Nolor kata ulaong ru bagi parti riu luom ki badon lang ha ka sarkar Kim Ken Snap bat kumta ki patba ki diman kindet no namar bakini kinang tang ban penbit ha ka por election. Tangina kaliang jong ka hitoru nilabu ya ka petition ka ba ngila kren sai ba yamenta hingim don kam kata ka 5-star hotel hapo Meghalaya balingi habano keren kumta namar ba kajingwan jong kini ki 5-star hotel ki badan menta kum ka Marriott Vivantaru company nong lane company kiu ya kata ka ekonomi jong ka state henrei kadai ban kajingdu nong balingi keren kumta lada pipet hadian bukan kini ki Marriott bat kata ka Vivanta ka ka bajia ya kini ki homestay bat ki guest house la shu mdan ju kita ginong visit bat ko wairu ngin keren beda ko basai kajingwan kini ki 5-star hotel kam kan ka pisa ka bami kam generate ka revenue kam generate kam revise rehang ne kai ka bajia masum let bam le di ki breu jongi nang ne ka to ko pisa ki transaction no sapo Asam namar ba ka dai ka Asam base tengi ne kaliang ka jongi ngi yang ha ka nong rem bala ka sarkar kam sngap lada ka longkuman ya kan ka jing kata wa jongi ban pendam sundan ya kan ta ka jing ai ya kata kan rem rio akat pas ko wai rungi de ban sai ba ka high court ka pengsan ba mla ban sna kita ki kenja hotel dan ki tagi resort hapo ka sa sanpomitar tengin na kalian ka jungi ngin jai penne te kan sapoi ru kaput lada ka sarkar hi ka kwa ban peni da kabor tengiru ki khon ka bri hinyo trap ba ka sarkar swab kan le kan no ka haban kap namet yap jungi swab kan yo ban sna ya kata ka bakin penjat ya kamai ka mariang ka jungi ban ya keren ya kata ka 10 billion ekonomi kala ngin hadian bengi observe hadian bengi research ke ikam kaino bling ong ke ikam kaino namar ba ngan ban biang ngon ngai bina ki hotels ki ba hangni ndai besna ki company ta kasna ka sarkar haba kasna ka sarkar ka dina pesawat ba tenri ka ai wai pat shaki breu ki bana bar yikin ke lokal pimot patai ka ni ka touch kini ki jongi kim don mau kata ka kabor kata ka jing don kata ka pisa kata ki technician ki don henry kim kwa namar ki tip sai ba kani ka khandau ka siap ka de ko jongki ki tip kham baha bangim dei ban penjat jala ka kemi tenri ubriu bana bar uslur uyok mensin ban wan seni ban thawi kini hotel namar ba don ki do lap hapedeng jong ka jat ban riu ni tip sai hiru ba kum ginu kita ki jat breu tengi kentu ya kiru batang nak benta ka bar pipin ya kius pa ba pin ya kiu ya lade henry piklet pat ka khandau ko siap kane ka long ka bama tengi habi kran ba be kata ka 10 billion ekonomi kala long dalam det namar kumbang akran mendeng oi phi ka pisa tada ngile drung ya kita ki hotel ni siu ni ibam ni di hangto hendela dep siu ka ka pisa ka man kam da relief hang de ka ekonomi jong ne henry ka relief man ja ka ekonomi jong ki sa ka wei ka jela kawai kala bandai ya kata le se yo ba arki dang kumba pitip hi ka jaben re nyo trap ba kisai ki na kapor ba ki depend la ne kisani ha te ki pressure group la ne kita ki seng tremon sobha te ban ong ba kaduna ka jingmi namar yo hangtang ong yo kim sung tho namar ba sin bla ong ba ban bil ya ne ban construct ya kata ka 5-star hotel ki penti ban yo kam yo jam henry ni kwa ban pensai sipat ba kajing wan ra ye gini kita ki hotel ki bofer kam yo nong re ai ru namar wat ka kam ka jam ru ye gini ki ban nadu ki HR ki manager mde re ki kasi wat ban pendung kam ru ki kontrak hi ki dei ki banabar tapi let pet mentaru kanong do to kasi uban pendung kam dai haba kila long eligible ru henry ka sarkar ka kuman ka ai be kita ki company ki nabar ban nyat te ni kentu yo khantam ye kini ki babu homestay ki badon ye ka guest house yami shakmat namar kani kam kata tang ye kamai mariang andre ka kata ru ya ka jakpo ko jong pisia ba hakatu ki thiru ka ba ngi thok ngila kran bet ka basai ba aila chwa ye ka te ka dong ka than jong ka dong ri bhoi khantam ye ko umbir ba kan kiu chwa
haba menta kidang sedang ban kiyo kini ki lokal balai bat pi kwa ban bu dapat kanuksa kai ka bajia nadu ko wan kini ki artli kita ki 5-star hotel kai ka bajia ya kita ki homestay lane kita ki guest house ngamdon kam tan ba mention pi tip kam ba tai na kalian ko jungi kuntu ba mi jekmat labe pim kran menta lano pim kran indal au yeng le kita ki hotel ba per hakata kasi kan poi ka jingma bat pindu senan ya kandau ka sia habi dei bat kiti ki badon kita ki parti rulum ki badan haka sarkar klek haulang no ane ka sarkar sendok ngin dia keren shu yukum no nambar nakapor hi kini hi ki parti kimda kinsnap bat kimda kwa hero ru bat mix kamat andre ki klek pat bo pat ba ula jet ki bakin lek ya keren na benta ka daw ba bat ka hok jong pat ba te kumi kini ki judge politician ngidei ban ya pet bahang ngidei ban ya pet ngor bat kala dei hi ko por pat ba ban kendit no ban suthu ba kini ki wan man pembe tang sisen sansnem bat kiklat bat ya gari ba ka judge ban riu bat kim kloi hiru ban mi kumba kila keren haga por ba ki yalap election Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayen la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya